ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ukur tong ka BJP na Mukhim constituency uba Councillor Mukhim ulong baga BJP kamdan Ishu Niam AA dega David tangga Jingpynthohbria dega regional party. Ya kani olepen pau ha kajin keram kilar pathai ko bor ha kasngilit thap kerteng ha kalai poitri kala lingkot arajar pausan bani khun nek election MDC chika ying dar bar thau an jong ka khasi hills autonomous district council. Ladang wan ha ka bor mut ngadai candidate BJP ngadai councillor Mukhim na Mukhim ka manifesto juga BJP dai ban siu bainong yaki sordar yaki im yaki doloi te kumcu lada ka BJP kawan ka bor kumut yin pelai no yo doyong kum ka ain jong ka Supreme Court shibuan ke badai bat ki tourism sektor badai bat ki kendau siap ro bet kumcu ro iki rukom tungkam tungjam apa this council bat shibuan ki wei ki bomla ban ki wei ki kandidat ke mla ta ban wan ra ek ta ka polisi rekam ka BJP ka la ban wan ra kata riga basup ha naman ta ka BJP marga BJP kam don ta ka isu Niam bapi pek long kila ice cream shibuan hata bedai bat ki balang Kristan kan retan ke cing pen Thohbria kita ki way pat ki parti ki badai ki regional party kamde ga parti ni am rei ga kedai ga national party ki pelasang deki loshwa manshwa kedai ga oldest national party ta bedai bat ki Niam te kemut abapun ki Kristan kemut ka don hita ka jingstu bakla haba don ki lung shibun haba ka state ka klain Asam kemut babun ta ki Hindu mut ka don ka wave Hindu ta haba don hakha Shillong kemut babun Kristen kemut ka Christian wave kan kimat ki bun haba dai bat ki katkum ka chingyo I chunga kemut katkum ka vision chunga kemut ya kata ngamle shibun hashtagi badai bat kayo bat ka tourism sector ongkam dei man syukut tangane state Meghalaya handrai ngan ra alam shadu shadli nya ta ka jinge kapor kala dei bapinjit yaki MDC jongpi shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jingpynthohbria Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ka ei ka thong ka bagidon ki ei kiman kiba kongsan kiba kibu akman kita ki jingkeli kiba pidon kam man yo ya ke jubab haswa ba pin lek ban tap ya ke vote jopi ha ka arpu tarik rumpang arajar arpsa baik ya ke program markman pat ki kertong